Tuinya Duwai. Kokpa jing happening. Long bakhoit ka kerteng jong me, wan ka hima ka jong me, long komon ka jong me, hakandau kumba happening. Atrai ngi wan nak mat jong me kani ka por atrai. Ban aingu ime, me aingi kani ka lat. Pengila ban pelong kani ka program atrai. Ban mani, ban syakri ban penon borom ya ka kerteng ka bakhoit ka jong me. Tu penkentang atrai kani ka por. Bagi AKA pengila ban pendap, kin long ka priang hun, hak mat ka khet ka jong snai jong me. Amen. Di nginya sdang kani ka jing syakri ka jongi da ka bingi Jyrwa lang ka Jingrwai ka ba sanspa hendri pukandai bat lai pulai na ka Jingrwai ka berim yu blai long ka burom. Pule sdang ka Duwai bat ngakot iba Elnathan Nongbri. Shua bang Duwai ka Pule na ka ktin ka jong blai ka balong ru sibenta jong ka jingeslok ka bau syakri jong blai unsa sam pling jongi kalong na ka gospel jong Matthias kalanong ka bar pusan pat ki dikhot na ru ka balai phawai ter hadu ka basau phon rio. Toginya sengap yakini ki ktian jong blai kiba ongkum ni. Onda ukhon ubriu un wanti hakaburam jong u bat ki angel bokhoj baro lem bat u onda kumta un shong halor ka khet ka buram jong u bat on yalum lang yaki benriu baro hakmat jong u
bat un penyaklat ya uwei na uwei pat. Komba unong ap langbrot u penyaklat ya ki langbrot na ki blang. Tiun bu ya ki langbrot syaka monjong u, hendrei ya ki blang syaka diang. Onda kumta us un ong hakita syaka monjong u. To wan pi ya ki balak kerku jong kupa jonga. Tu yo ya ka hima ya ka balak penkrek ken ya pi na mendang long ka perthai. Nambar ngalat ngan te pila ai hanga ban bam. Ngalas liang te pila ai di yanga. Ngalalong nongwei te pila khot lem yanga. Balingkhut te pila penkup jan yanga. Ngalapang te pila wan sumar yanga. Ngalalong haka bindi te pila wan hanga. Onda kumta kita ki bahok kin yathu hau kinong kotrai mennu ngila yoi bamila thangan bat ngila ai bam lani bamila sliang bat ngila ai di menuru bangila yoi bamilong nongwei bat ngila khot lem yame lani balingkhoj bat ngila penkup jan mennu te bangila yoi bamepang lani haka bindi bat ngila wan hame uta us te un yatho bat un ong haki shisha nga ong hapi haka ba philale yaka ha uwei ubaret tam nakini ki para jonga philale ken hanga onda kumta un ong hakitaru syakadiang to khelet no nanga phi yaki bala tim syakading ka bamjukut yaka bala bo lupayo soitan bat yaki angel jong u namar ngalat ngan te phem shimla ai hanga ban bam ngalas liang te phem shimla ai di yanga ngala long nongwei te phem shimla khot lem yanga balingkhoj te phem shimla penkup jan yanga bapang bat haka bindi ru te phem shimla wan sumarenga onda kumta kiru kinyathu hau kinong kotrai menno bangila yoi bamila thangan lani bamila sliang lani nongwei lani balingkhoj lani bapang lani haka bindi bat ngimshim la shakri yeme onda kumta un yathu haki un ong shisha nga ong hapi haka ba phim shimla le yaka ha wei nakine ki baritam phim shimla le ken hanga kine kin let note shaka shitom bamjukut hendrai ki ba hok syaka jingim bamjukut doblei unkyrkhu yakabala puli nakaktin jong u ngenya duwai ublei kupa jongi ubahabneng mebelong ublei utrai jongki met bat ki mensem jongi melong utrai jongka kam bat melong utrai jongka balang melong ru ublei ubadon bor halor baro ngi aingu yami ablei bamila plengi kumkani kalat bangila bantai kani keduan ban syakri ban mani ban pendon burom yami hoi atrai habangi mani yami kumni ngi iya ladi bangi long ki brio ki batlat ki ba persang mandrong bat ban syakri yami syakata ka jingkhoj ba ka jingkentang ka ba mame ablai medon kong ki brio atrai ngi long ki batlat bat ki ba pop ki badap da ka jing duna sudah ka jing imjongi ngilong ki badap da ka jing bakla sudah ka jing imjongi bat bon sen atrai ngi pen sngosi yami habangi le ya ki bamlong kat kamon ka bakhu jongme hendrei atrai wat langi long ki bapop ki bajot ki barem ngi aingu pat bami plengi kalat bangila banwan hajan jongme baling bau khon jongme u Jisu Kris badagas nam ke jong Jisu ke besat yangi yaki pop ke jongi baro yaki jing tingit ke dono jongi atrai me penkhoj parengi bat me ple kalat bangila ban wan pat hajan jong me komne kumbangilong ngi aingu ru ablai bamila kurkhu yangi habaro kini kisngi kisnem ki balalet no atrai bat ngila yo mat chibon ki Jingkyrkhu ki pakan sai tam ki jong me bat ngilong komne ru namar ki jing isnai jong me nyai ngu ru ablai ba mela suma sukhe ringi mela da mela ke ringi mela ri mela kudup yangi hadu kena ke klepmat
Ban ngilak ban yang kumni atrai pedeng ke jingkot jingkia. Bat ngilak ban wan ban syakri me hang ne kapor atrai. De namar ke jing snai ke jong me ablai. Ngi wan ru akhmat jong me ablai. Bat ngi kerpat me bamen ngobha atrai. Ban yalam yangi hang ne kapor. Bat ban kersian bor ngi lingba kani ke jing syakri bat ke jing mani ke jongi me ablai. Baki ke barok ban pendap hang ne kapor. Kalong da ke jing alam jong mensem bakut atrai. Bat kan long ru balapan pedang hakmat ka khet ke jing isnai ke jong me ni Duwai ru atrai men isnai bat nyai ngu ba milaw lam milaw jong syakri bandan pedang jong ke kapor baun ayangi ka jing pesana ka tin ka ba im ka ba khu jong me ni Duwai atrai men isnai ban Jingkyrkhu ilaw jong syakri pendap hau yu men sem ba khu jong me atrai baki ke baro ki kintian baro ki ban mi na ka shentor jong u atrai kin long da ka jing alam men sem ba khu jong me bangingin yo atrai ya kita ke Jingkyrkhu mangi barok ki besngap bat ki biya sngoy ka ngin yo benta ya kita ki Jingkyrkhu ki bawan nami atrai ni Duwai ru atrai men sngob haban Jingkyrkhu ya ki yeng ki sem ki jongi atrai Jingkyrkhu ru atrai ya ka wei pa ka wei ka rimpe yeng ha ka balang bat Jingkyrkhu khamtam atrai ya ki to ki badan pedeng ke Jingkyrkhu ka jingduk ka jingshitam bat dan hapdeng jongki ru atrai ki bas ngosi atrai namar ka jingdo no jongki ya ki bai e jongki ni Duwai kom ta atrai bamen ngobha atrai ban pendap ya kita ki jingduna ki jongki atrai pendap ya ki jingdan kam ki jongki baman la ka sngi hapdeng ka jingdok ki Jingkyrkhu ki jongki ni Duwai ru atrai men ngobha atrai ban pentengen ya kita ki badan hapdeng ki jing ngosi to pen khia ma meru atrai ya kita ki badan hapdeng ka jingpang ka jingshitam ni Duwai ru atrai men long mame ka bor men long mame ka jing ai bor ki atrai bakin ngos kem habaki shani hame ni bo ti ru akni ka por atrai ya ka por badangsa jokani ka jing syakri jongi ka por atrai ba men yalam yangi Jingkyrkhu ya iwei pe iwei inong shim banta atrai naru iba tem iba yalam Jingrwai ba Pule ya ka tin ka jong me ban Duwai bat ya ikon samla ka balang atrai ban ai ka Jingrwai ka bakerpang ka jongi hapdeng jongi ka por Jingkyrkhu ru atrai yu Nongkren bat ya barok badan hangni atrai hinong shimbenta ni ken mau ru ka por atrai bi nak benta ki to ki ba don haki yeng jongki ki ba yo sngo ki ba pet ki ba yo i ya ka ni ka jing syakri ka jongi ka por atrai baki badan hayeng hasem atrai men ngobha atrai ban Jingkyrkhu yaki pendap haki yu mesim bakhu jongme atrai haki ba makiru kinyo ban mat ya kata ke Jingkyrkhu jongme lengba kani ke jing syakri bat ke jing mane ke jongi yame ken maru atrai ya kitu ke badan hapdeng ke jing ki don hapdeng ke jing pat donot atrai ki don hapdeng ke jing jau umat ki don hapdeng ke jing no mensem atrai bat ki don ru hapdeng ke jing yale ha ka jing em ke jongki atrai namar kidong kilong ki ba it ban mani me ban syakri me hendrai usaitan bat ka pop bat ki bo jeng jingdum kila te kila khom ke jing em ke jongki atrai bat kila te kila khom ya ka yeng ka sem ke jongki bat ni Duwai atrai ba hangno ba ki don hangni ka por men khta ya ki do men sem ba kho jong me jisu ba ki pat kin phai ka khamat ke jongki sa sien pat chame bakin laban bot yame bandon ke jinga dai ke bajan bat me ni Duwai ru khani ka por atrai naga banta ka ri ke jongi ya ka ri Khasi Cynthia ka jongi ya ka jala jongi bro ka wei bat ya ka ri jongi bro ka wei ka bala sha tablup hakani ka khlam atrai be ni Duwai atrai men ngobha banam sha atrai bakani ka khlam kan le don bor junom ha ka jing em ka jongi atrai ba onda ka por ba ka ya ka jong me ka la biang atrai isnai ablay ban weng no ya kani ka khlam na kani ka slaj kani ka khando namar kala wanra shibon ki jing jenjar ha ka yeng ke sem jongi ha ka jing em ke jongi atrai kan mauru atrai to isnai ban Jingkyrkhu ya ki nong sanshar ki jongi atrai pendon haki ya ka jing shap tieng blay ba ka jing shak ba ka jing sanshar ka jongi atrai kan long ka Jingkyrkhu yangi iwei pa iwei kan mauru atrai ya ki to ki balong ki nong ai jing sumar ya kitu ki badan hapdeng ke jingsha kta ke jingpang namar kani ka khlam atrai Jingkyrkhu yaki bakin dumdu obor kin dumdu jingkermen hindai kin yai kersian kin yai beteng ya kata ke jingsyakri ke jongki atrai ban ai ke jing sumar kitu ki badan kam ken mauru atrai batu Jingkyrkhu yakitu ki balong ki nongtre ki ba hikmat atrai
ban ai ya ka jingyada yangi nakani ka khlam atrai bangin lat mangi nakini ki jingma ki jingpang jong ni ka khlam sashi sin atrai ngi bukti khmat jome ka por blangsa jong jing shakri to yalam yangi atrai kendrat habangi pan kini baro ka kerteng tribe nong penem jongi Jesus Christ amen. Ti minta ngin yo ya ka special number ni khon samla jong balang I Miss Cynthia Shongwan. Ka kerteng jong Jingrwai kalong ya badu trai. Yat bad utrai Tulang kipa Shakri utrai Dakam and simba shisha Dungin nang yat haga jing syai bulai Ai bangin long kiba syarai Yala di hajing duwai Ya kamen sim kalong kabor man kapor Ya tunang yat badu try Man lakashi sin jam jongi Ulong mau unong syarai Haga jingim paman kasih Yamaladi ngin trei ka kam jong utrai tang ya ungin damban mani o klem wai ya tonang ya badu trai man lakashi sin jam jong Ulong mau unong syarai Haga jing im paman kasih Tungin pen benar gospel ublay Kelaing setelah kepertai Darah kikam Jinglong jongi in pen Tungin nang long Kiba nang klan Burom daikan nang tengshan Kumki kristal Kiba shisha ngin yai pla Yai tunang yai baru try Yat baru Ulang mau ulang syarat Maka jingin baman kasih Yat tunang yat baru try Man lakashi sin jam jongi Ulang mau unong syarai Haka jingim baman kasih
Pule. Amen. Tungnya Duwai. Atrai ubau blei ujongi. Bakrau. Ublei watau ika beneng bat ika kendo. Ublei baka beneng kalong ka khet ka jong me bat ka kendo ka jaka yuk ka jat ka jong me. Ublei ubakhoj ublei hok ban yok ka jing erok baro. Ngiwan kumni atrai ban mane ka teng bakrau ka jong me. Jingkyrkhu ya me atrai na mar ka jing bha ka jong me baro. Ka me map ya ka pop ka jong i atrai. Ka me pelat ingi na ka jing pang atrai me pin khia ingi Jesus Christ. War hoj atrai me pelat ingi na ka jing jat. Atrai ngi aingu ya me nam to khon jong me Jesus Christ. Ba wan chak ni ka perthai ban yap nam ta ka pop ka jonga ba ka jongi. Berbelak he atrai pat ba atrai bula ai ka jing kular hangi. Ba no ubang ngai u unyo ka jing em bam jukut. Jus kandat ngawan ka ni ka por ka ni ka yeng ba kentang ka jong me atrai. Ban buti ka balang ka jong me ka balong ka nonglek kurim jong me jus kandat. Ba me atrai ka ba dan ka jing kit kle ka ba khia atrai. Ban yalap ya ka tin ka jong me. Ban perlong senran atrai. Ban kenere la ka kti atrai. Ya tu ki brig badan kam ka jing harap ha ble bakra. Ngaduai ba menum klet ya ka balang ka jong me. Menum klet atrai pastor atrai ibadan ka jing kit kle ba kra atrai. Ban yalam ka balang ka jong me. Ya ki teman basan ki khot committee balang atrai. Bar hoj ki longi yang kastan ka ni ka balang jus kandan. Tu isnai wo mensem jong me atrai. Un sinsar atrai ka balang mat ya ka yeng ka jong i jus kandan. Di ka mensem ka jong i atrai. Ba ka eng bangi pendap kum ka balang. Bad kum ki longi yang atrai. Ki long ki bala yalam du mensem jong me. Atrai ngi im hakani ka por ha bakani ka klam kala sar kani ka perthai atrai bat kala on ra ki jing ki jing jinjar wat ki jing yap atrai hende hakum kini ki por atrai nga khmet ela ki khmat atrai ki lum namar ka jingerap jonga ka wan name ablei bakrau nga kanmau ya me atrai nga aingo eme namar melong mau siang atrai ubas kem ujongi melong ka kut ka jongi atrai melong nong pelaj ujongi jisu melong mame atrai ba aingi ka jingem ablei bakrau pada atrai melong mame kasti ka jongi jus kondat melong me ka reng jong jing penem ka jongi atrai bat melong mame atrai ka kut ka bas kem atrai bat ka bacharong ka jongi atrai bat nginum do jing kan man atrai walangi dan hakani ka por atrai tu pej unu chakri uborit jong me atrai ba atrai nga yang hakani ka por na mar ka de ka jing map ei ka jong me atrai ka de ka jing isnei ka jong me bat ka jing ai ka jong me atrai ka jing e ka jong me ka perlong nga ka mangalong atrai dan kat bakani ka Jingkren atrai ka khubor ka banga hap bansa ka banga dan bansa magni ka por atrai tu isnei ablei bakrau kan long atrai namta ka buram ka jong me amen ti nga preng songba ye pi baro kiba sngap ikani ka program na ka yeng ka jong pi hoj nga preng songba ru hakani ka por ya i pastor i badan batngi teman basan ki khot committee belang bat ki wei ki dong simbenta kani program khuble shibon ye ka program committee jong ka balang ka ba ai nga kani ka benta ya ka ba nga padiang da ka mensim jong jingkyrkhu bat ka jing sngoret nga wanra ipi ka jing ai khuble na ka yeng ka jonga bat khamtam na ikmi jonga kong regina Umdor hoj walang im dan kani ka snong hande ka jing e ka jonga ba ka yeng jonga ba kmi ka jonga ya kani ka snong kolong hi kumju bat ya baro ki badan ka balang bat nga duai pin kan mau ya nga khamtam ikmi jonga mari na no karta kumtangi dan kam ka jing duai ka jong pi ti hakani ka por ka phang ka banga don bangan sam ka bangan bu akhmat jong pi kadai ka tu ka balada Pule hakaba Pule sdang bat kata kalong naga gospel Matthias kal nong ka ba arpusan ka khot na ru tu laipusan haru saupun rewi ka bala Pule bat kani kadai ka jingikai lene farsi ka jong jisu ka ba ni khot ka farsi ka jing bishar ya ke jaj benri bat ya ka title lene ka kerteng ka bangadon ban keren jong ka jingkren ka jonga kadai ka tu ka pangashim na kani kal nong ka khot ka ba saupo ki khtin ki ba ongumni ha ka ba philale ya ka ha uwei ubaritam na kini ki parajonga philale yanga kidan southly kum kini ki farsi ni ki jinghikai ki jong tra jong Jesus Christ ki bingila ban syam ka gospel Matthias na do ka lenong ka ba arpusa ba arpusan but kini ki southly ki farsi na ki jinghikai ki dei ki farsi ki shakri ba bha bat ki bamman ka farsi ki shiphongut ki theisoti ka farsi ki talent
bat kini ka pasaw ka bangan keren menta ka farsi ka jingbishar ki jajban reu lani ka bangi khotru ka farsi ki langbrot pat ki blang hawa phi Pule ya kani ka farsi kumbala dap Pule menne pinlap badan lightly ki ke ba ujisu Ukraine lemba kani ka farsi ka beningkong haba phi Pule ka sdang jong kani ka farsi pinlap ujisu Ukraine spang ka Jingwan arsien ka jong khon ubreu hagabaun wan om ko wan meningkong nen wan ka bor bat ka buram bat ki angel bat baun shong ka khet bat baun ai ka jing bishar lumlang ya ki khun ben reu bat un ai ka jing bishar kata re ka meningkong ka ba ar bat haba phi Pule pilap hangni ba haba wan arsien haba wan ban bishar un wan ban khen ni ka jing le jongi ka ei ka bangila le barakani ka farsi utra jungi Jesus Christ un wan ban chimi ka jing khen ya ka ei ka bangila le bat ka ei ka bangim chim la le bat ne wong bahawa chimi ka jing khen un pet ki kam ki jongi ka ei ka bangila le namta ki breu ki batngan ki breu ki pasliang ki breu ki balingkhut ki breu ki bapang ki nongwei bat ki badan ka bindi bat haba phi Pule ni sotho ka message ka jong Jesus kalong ba ubu ka jing keli hangni haba wan ban bishar ong ka ei ka bangila le iktu ki breu ki badan ka jing ki breu badan ka jing jenjar ki breu ki pasyam ka apot jing lanot kata ka dei ka jing khen ka bu tra jungi un wan ban khen haba wan ka ba arsien bat ka balai lar pi pai ya kani ka farsi pinlap ba u Jesus u identify lalu penseriam ya ladi bat kini ki breu ki badan ka jing ka jing jenjar ka lanot baru wong balada pile bha lada pi keneri la kakti namta kini ki breu kalong ba philale yanga balada pi kentan ya kini ki breu kalong ba phila kentan yanga tikini ki lightly ki ba utrajungi Jesus Christ uyatho lamba kani ka farsi pat swa bangan wanra swa bangan kren ya kajinge dei jong kani ka farsi bat ka por ka bangi immenta namar nga so ka don ka jinge dei karon ka teaching ka jing hikai ka ba khlan bang ni akwa ban kren hindiat spang artli ki ba ki scholar jong ka bible ki jukren ha ka be dei bat kani ka farsi ka beningkong kalong ba lar pi pen ya ka ministry ko jong Jesus Christ la ong ba ka ministry ko jong Jesus Christ ni sla perthai ka long sisa ka blingkot tang laisnem don ki bong lai don ong hendai ka long ka blingkot ka ministry jong Jesus hendai ki laisnem na pi pet ka ministry ko jong Jesus ka ministry jong Jesus kan thup ya ka ba wan ban hikai ban yalap bat ban penkhia ka jing hikai jong Jesus ka long spang ta ka hima ki beneng spang ban e yela u kenrat u trai ban e paramarjan wat ban e yu nongshun utra jusu hikai ngiru kumno bangin im ka jing im balat nya ka pop u batairu ba u dei ma u khon jung blai ba im bat at ba la wan sen ka perthai ban ra ai ka pop jungi bat u nu ba ngat hu jisu unyo ka jing im bam jukut utra jungi hukum ruingi bangi dei ban yalam ya ka ktien ka jung u bat ban pelong sunran kata ka dei ha ka balingkot ka jing hikai bat ka jing ilap ka jung jisu ka ministry jung jisu ndai dan pat ka wai ka ministry ka jung jisu ka ba ulale ha min bau dan hak nek sla jong ne perthai kata kalong ban penkhia ki kam ki ba phla jong u lana pipen na ka bible ki bun ki kam phla jong jisu nde ya ki to ki balada tho hakini ki saw gospel ki scholar ki ong don komba life nyo life pratali but komba life arn tali na kita ki dei bech pang ka jing pin khia ki bri popang u jisu haman la baulet na ka wei ki snong sa ka wei ki snong na ka wei ki jaka sa ka wei jaka na lor bau hikai na lor ka bau yalap upen khia ki bri popang kani ka jing pen khia chung jisu ka mi na ka mensem ka compassion ka jing isnai ka jisu ka jong jisu bau dan nam ta jongi ki bri ka jing kit ka jongi ka mi dan kat bangi dang dan ka ni ka perthai kumta philawan i ka ministry jong jisu ka long hot wan ning kong ban penem mi ka jing im ka jonga ban penem mi ka mensem ka jonga kathari ka ministry ka ban kam ka ban ning kong hne ka ba ar ngi iu jisu wan ru ban pen khia yangi ban pendap ki junan kam jongi ban yarap yangi ya ki jing ki bangi ni shem kum ki brio ti kata kalong ka ministry ka ba ar bat ki scholar ki ong bakane ka farsi jong jisu ka badai hangni ka banga sim kum ka phang ban kran kadai phang kata
ka mensim jong ka jing syakri ka compassion ka ba ublay ka jing snei ka ba ublay udan nam ta ka jongi bat kani ka farsi ka kren ya kata ka ba arpan ka ba ka jing batai ka ba don halor kani ka farsi ya ka big scholar ki jukren bat ka balong ka ba ngar nga so kolong ka badan kam kolong ba habangi kren spang ka salvation lani habangi kren spang ka jing pinim lahi kai yangi bagi jing penim jungi kadai ke jing ai ke jung Jisu kam dei ka kam ke jungi mar ka kam ke jungi kadai tang ka janjot hakmat ublai ngimla bangin ne peninu jor ke ai ke bangi le ngimla ban thiet ik salvation ke jing penim jungi handai ba pule ke ne ka farsi i ko maong i ko makran i ko mas phila ba sungthu ba phila bandan kadai jing perkhat hatu ka salvation ke jing penim jungi ka shong ka kam ke jungi namar haba pule ke ne farsi phila bo Jisu wang banganawan kan sim ke jing khen Henry ki Bible scholar ki ong bakamdan kanu ka contradiction haka jing hikai jung Jisu ne ka jing fair hikai jung Jisu ne mari ka jing penim ka jongi ka de ka jing ai ka jung ublai Henry habangila yo ya ka jing penim habangila pediang ni ka mensim jung Jisu haka jing im jungi kata ka mensim jung Jisu ka deiru ka mensim jung ka compassion ka jing i ka mensim ka baudan kumbo bau ya jang ni perthai upen khia ukner ki kti ki bri ka badan kam Utara Jisu ukumi lenti hukum yangi kiba ong kinong buat kijung ki blak pedang yu ka mensim jungi bangir ngindan ya kata ka jo ka compassion ngimla banong bangi di senraan ki jung Jisu ngimla banong bangi nget hu Jisu hende ngimdan ka jing sngo ya ki para mensim mar hau blai wi kai ngi bala keli ki ai kita ki hukum kiba long halodo ki badan kam do wang ar pin iet yu blai bat pin iet para marjan dikata ki Bible scholar ki ang kamdan kanu ka contradiction ka jing fair kani ka farsi ka kren spang kata ka bami na ka mensim ka jungi kani ka mensim jung syakri ka dei ban mi na ka mensim jungi hawangi la pedang yutra jungi Jisu Kristus bat ka dei kani ka mensim jong ka jing syakri ka ba pelong ka Mother Teresa hausnem ka kandai spa sanpho bakan ialah ka ri ka jongka bakan wan hakal katra bat bakan Tray ka kam mission ka jungka apa deng ki priu ki ba temen ki ba duk ki ba pangyang lalingkut ki orphans ki khun sweat barhabala kali ka Mother Teresa kum no phila ban keren ban tray bat kum kini ki priu ka ei ka pelong ipi ka jura i khulung halor ka kti jungka bat ka shim ka kti khulung khun sweat ka juang yakni ki ktien lada phila le highway ni kini phila le enga ki kintien ka bu Jisu kren hak ni ka farsi lada pi pai ya ka history jangka balang ko jongi hangni hari India pinlam baki missionary ki bawan ki por menchua ki wan ban yalam ki wan ban hikai hendai ki wan ru ban ai ki jing syakri ki pendra para priyo but kumta hari India wat langi long ki pa ki barit tang R% tam e hendai la ki briyo ki itu yu Jisu kadehi bonsen namar ka kam ka ba ki missionary jingi ki la jule but ki briyo ki ba yai tre haru menta kum ko Mother Teresa bat kiwe kiwe temen tapat ngakwa ban phai bat pi syaki lai tili ki banga ngasngo bakani ka farsi kai deiba bat ka por ko jungi ka bamenta ti ka pastang ka baningkong ka bangakwa ban bu akpat jungki kalong syapang kani ka jinge dei jung kani ka farsi bat kani ka por ka bangi dan menta hak ba ka klam covid kelasar yakni ka prthai kani ri baningkong ka ba arpan ka bangakwa ban bu akmat jungpi kalong ka jinge dei kani ka farsi bat ka jingsha sitom jingsha banben jong kinong buat jong Jisu hakani ka ri ka jungi bat ka balai bat ka mat ka bangakwa ban bu kum jing solok bat pi kalong ka benta jong ka balang hangni hari lum Khasi Cynthia ha ba ka dei bat kani ka jing ka khlam covid ka jing e bakawan ra bat ru ya ka jing jinjar ka jing sha le ben jong kinong bot jong Jisu kini di lightly ki bangakwa ban bu khmat jong pi banginya pe kumnu bakani ka farsi ka dan ka jinglong relevant nan ka jing ka jing e dei bat kini ki por ki baminta ka baningkong ka jing e dei jong kani ka farsi bat kani ka khlam covid ka jing e bakani ka khlam kalawan ra pi haba pi perkhat pi keren pangani ka khlam covid ho haba dei ba ka jingpang bat ka jingyam ka khlam covid
kampen ya per pedang beruspa beduk henry haba pipet ya jing bat ke jing jinjar pim lap ba ka jing ka ba ki longyeng ki syam nam tak klam covid na kani ka klam covid kalong ba per haba pipet hari India pinlam badan arjat ki longyeng hari India ba choy kawai di kitu ki longyeng ki ba tre ka formal sector ki ba yok tulop nak sarkar ne ki company ka ba he ki badan ka leave ki badan ki badan ka job security bat ka tulop jungki ka salary jungki ka bawan man lau banai kita ki long tang hai India ki long tang mas 4% khandai 4% na ki longyeng ki breu ba tre ki ha pa ka informal sector kata ka long kitu ki breu ki bamdan ka kam ka batikna ka kamai ka batikna ko covid ka kata ya ai ka formal but informal sector ka long laga jong kawai ka survey ka pelong da ka Azim Primji University dang men kani kalam ba ka jingjenjar ka long palat arna lai jong kini ki breu batre informal sector kila do ka kam kitu ki badan ka kam ki duna ka jing yo ketulop kala ret kila hapan pendunai ka bam ka jong ki hapan pendunai ka jing thiet awai ki hap yat khem dadi awai bat kumta kani ka klam kala ora ka jing ka babon ye kini ki breu pin Pule Shillong Times pin kini sngi la yathu khana spang tu ikong ba shong hakawai ni ki shinong ba wan nang te na smith iwan badi wan de ki de jungi badi ong ba hakipor ki pementa na hapan bam tang ka ja ko bat kamlu ngap ai bam ki khon kani ka de ka jingsisha bat kumta haba pipeng ya kani ka farsi ka farsi ka bo jisu ukwa ban pen kan mau ngi kani ka por ban ong yang ngi bangim dei ban suk tang haka ei ka bangi ngi don halakai jong ki yang khamtam ngi ki priyo ki badan ka kam ka jam ka kamai ka bobyang ka khot yang ngi bangin kanere la ka kiti u jisu pen kan mau ngi u kan pen kan mau yanga nganaru bas ja kani ka covid ngadan kam sem ka ba khia ban ngala le kat bala na khaliang ka jonga ki yang jonga bangin kanere la ki kiti ki priyo ki baduk ki badan kam jingerap bat nga khot e phi kani ka por ban pen kan mau e phi kani ka farsi ka bo tra jungi u ong bahwa kam sem jung jisu ka dan ha phi to kanere la ki kiti syakini ki priyo namar ka jing ka babon ni imang ni hasor ka bangim tip ka jing ni i sausan ying ki baduna ndai lar pilet ki jaka ba kham kandong pin sothu katno ko long jing ka ba ar ban klem da shimi ka por ka long ka jing dei jong kani ka farsi bat ka jing sha ban ben jong ki breu ki bo jong ki nongbot yung jisu ha kani ka ri ka ba ki jongi tang men kani ka sngi i ka we ka dur jong wei pastor bodon chari thor bala sha bom la pat ka khle namar ka jinget ka jong ngakwa man pin kan mau ip baus nam khat khandai spa khandai khandai ugram stain bat ki khon ki jong u bedang spos nam bat pras nam kila sha thang im hapo ka kali jong ki namar ka jinget ka jong ki baru namar ka kam ka ba ki trai hapring ki breu ki ba ha orisa ki ba pangnan ngut bat kani ka jing shale ben jong ki breu ki kristan ki nong bot jong jisu karang ya ter bala ong ki bon ki report la pi Pule ki report nari India bana bar ki ong bakanang kamjor ra kini kisnem ngaka pen kan mau ip bau jisu kani ka por pen kan mau yangi wong bau pinum kled yakini dan ki bible scholar ki ong habau jisu ong ikni ki kintin lara phile yakini haki wei na kini u khamut u kham tho yaki breu ki jong u kumta ngakhot ip kani ka por mai wer ip ma pen kan mau ip ba pinum pa pin kan mau ho pin kan mau kini ki breu Jingrwai na pin kan mau ru yalade bangi dan kam ban reach out ngidan kam ban kanere lagi kiti syakum kini ki breu manong phi hari India ka jing shal ben kalong ka bajur manta ha ki nyau tli ki state karan ka an ka bong ka anti conversion law bat kadan ka jing kran bai kani ka an en pen kalano kum ka an borok wei kari India phila ban mudur ka jing ka ba kanwan kumta nga khot kani ka farsi ka khot yangi bangin kan mau ya kini ki breu ki basha ban ben namta ka faith ki jongki ki basha pen prai ki yang mani ki yeng ki jongki ki basha be na ki shnong ki basha le ki jing ki jing jinjar ki ba pher what hadu bakin habdu ela ka jing nim ka balai pat ka bakut kalong ban pen kan mau ka mat ka bangakwa ban kren ka mat jpi kalong ba ka ka benta jongi ka balang ka bangidon ka balang ni rilum ka mingidon ha ka dei bat kani ka farsi bat ka jing ka ba kami now new covid bat ka jing shala ben anong phi nganum simpor than ka jong phi nei ngatip
bahabawan kum kini jing ni shimet ngi le kat bala ngate phir le kat bala handrai ngasngau hakani kapor bau blei udah khot kerpangai ka balang ka jongi hangni hamalki pat khamtam le ka balang ka sinot pat ka assembly ka balang presbyterian kum kawai bangin ya lumlang nginya teli nginya long kawai khang ba ka ka bangile namta ki bri ko biop ki basa ban benya ka covid ni kini ki bri ko basa ki bamat ki jinjar ka impact jongka kanlong ka bakham kraw manong ipi ngalaju tre selda ki puar ka menchwa kalong ka benta jongka KGP sinat menchwa dang datang kawai ka sinat haka ngaju tre kini ki kam jong sinat ki kam ki bak tre hapling ki bri ko baduk bading i haba ngalet ki snong haba pi wan na ka balang presbyterian ka ple ka jingkhang ka ple ka jingkhang bat ki bri ki wan ka dan ka ple ka lat ka haba pi tre kum ka balang kawai bengas ngau ki por ka peminta haka wan kani ka jingpang klam covid ngatip na ka balang ile hande ka jing kalong haba ka phile kum ka balang ka jingtip ko jong pi kalong limited ka duna palat hangni na malki ngitip tang ini kentoj malki kiwei kitip tang itu kentoj baret pat kumjur wa kawai pat kamat ka bang kwa ban bu kamat jong pi kalong ba teng kalong kumni ba ki balang ke badan ka resources ke badan ka pisa ki dan ki breu ki jong dan kam ki duna hande ki balang pat ki bomdan ki pisa ki bomdan kita ki breu ka jong dan kam ka bon kumta kane ka forsi ka khot ru yangi ba bangi le bha khot yangi bangi yang wan lang tili bangin dan ka coordination ngiri bandan kata ka jingsu jumut para balang kum ka wei bangin yang wan lang bangin ya kner ka kti kum ka wei ka balang nomor habang iwan kum ka wei ka balang presbyterian hangni hari long Khasi Cynthia ka kam jongi kala banlong ka jingle jongi kalong ba khambha ngila ban ra ki briu ka wei ka balang kala bandan dan ki balang bidan ki briu ki ba nang ki kini ki kam dan ki wei ki balang bidan ki wei bat ki briu ki badla ban ai ka pisa ki wan lang ngila ban tre khambha ka kam blai kani kadai ka ka pangas ngau ba min kini ki sngi ha patang ja kani ka covid ang wan kong ngala phone wei teman basan mungong la nem dan nem ka organization jong ka Presbyterian Church hangni Khasi Cynthia ka bala ban wan kum ka wei bangi la ban tre kini ka kam ti kumta ka jing ka bau blai bu akam sim jonga kani ka por kalong ba ningkong ngin kenmau ya gibriu ka basyam ya jing ha ka kum kani ka por ka baar minum klet ya gibriu ka basyam ya jing jinjar ka jing syaban ben namar ka jinget ki jongki hangni hari jingi bar ka balai ka jing don kam ingi iwei kum ka long yeng bangin yang lang wat kini gibriu handai ru kum ka balang bangila banya trelang borok ki balang ha ka wei ka kerteng pat kum kwa ban pen sungthu ipi kani ka por bahanga bangi tre kum ka balang kam de ke NGO nim ko ban perthu ki NGO ki seng balang handai habang tre kum ka balang ni tre namar ka mensiem jung jisu kadan bangi kadai ka hukum ka jingi kai jung jisu nam ta ka buram jung play amen ti ni la koi sekaba wai no jong ka jing sakri jongi pat hakaba wai no unta in ruai lang ka jingrwai ka ba henry uspa lai pusau na bathmai bat sispa henry puwei na ka berim ka jingkyrkhu jingkyrkhu Pynwai pat nadap kani ngan khot i teman pesan jam Jyrwa bai in ai ka jingkyrkhu Pynwai Angin
Bokpa jungi ubahavneng. Tura isne Jingkyrkhu yuki ebro ki bangla pendep kum kabalang hakane kapor. Khamtam yuki kintin jongi jing slok usyakri jome. Makin yo ada jaka ki donun ki jongi ki basngam hakane kapor. Tura ai ru bagi jing iba ka jong blei wokpa ki jing ai ki jong Jesus Christ nong penem. Lam bagi jing slak batiang ka bapen bor bapetin ka bayai lam men sim bakoy. Hoi ki nyai long rengkat sarengkat balagi jong ka balang hang ni hamalki. Bat kiriu ngai ru ki badan hak balang bat hak leng satlak ka partai. Nadu menta halakartaru. Amen.